Nongthoh khubor jong ka khubor Rupang, ha ka jingïakren bad i Kong Heh iba la kamai die sha la 15 snem da kaba ïaid kylleng ban tyrwa sha bad ban pynum ïa u pdot jong ki nongshong ïew bad ki nongleit nongwan ha Ïewduh, i la pynpaw ba ka jingkit jong i ha kane ka por kaba mynta ka long kaba khia shibun kum ka riew kynthei ban pynbit pynbiang ïa arngut ki khun. Kumno ka ïew ka long ba phi die sha? Ïew te long shuh kum ka ïew ba long mynshuwa mynshuwa ke mynta te la hap sha mareh na wei sha wei na wei sha wei. Namar balei ba jynjar palat te ym ban seh em hap wan mareh kumne. To kong batai lem khyndiat mo ha ka dei bad ka wan die sha sha phi ïew ka long kumno? Ka don em ka jingïohnong ha phi, ka don em ka jingduhnong ha phi lyngba une u khlam? Ni jingduhnong ni te ba naduh ba wan u khlam ni kaba la long ba man ka sngi ba hi jingïohnong ni bym ïoh shuh hi te ba. Lada bym wan ruh ym long, teng teng namar ba ha ïing ka duna kaei, teng teng ha ba kamai marwei te ka jingduna suda. Da kut bnai la hap siew ka bai wa ïing, teng teng dam ym lap ban ai ka bai wa ïing ha ka por ruh ka trai ka la thnum ka la leh lei lei ku jait te ym ban seh em hap beit ban wan tur. Lada kiwei ki tieng nga te lade shimet te nga hap wan tur beit ni ban pynkdang ïa ki khun. Katno phi shim ïa uwei ba die sha? 15 tyngka, don jingbam ba ïa die 20 tyngka. Te la la u jait u jingbam ka la la u jong. Katno tipot sha lut u sha sngi sngi kong? Baroh shi katto ba dang bha ka ïew te hynriew ki tylli, phra ki tylli u lut mynta te ym lah shuh ruh kumta ruh. Mynta shi ki tylli? Mynta shi ki tylli ruh hap ïaid 2 kynta, 3 kynta. Namar balei ba hap ïaid mareh na wei sha wei, na wei sha wei hap mareh. Mynta ba da wan mynstep ruh teng teng tang ka um ruh ym don hap ïa wad um na poh ki jaka jaka ba mih um na ka ïew baroh kawei hap ïa wad. Ka por ba bym phim wan ïew mo bym kat don ba khang dam kumne. Phi trei ïa u pat? Shu shong beit ha ïing ba ka jingkordit ka mynsiem de ym don nongtip namar balei la sdang sa ka kut bnai sa hap siew bai wa ïing, hap siew sa bai dukan, bai dukan haduh kat mynta pat siew namar balei bym pat plie. Da la plie lashai sa ka bai dukan hap siew. Kordit beit kein ka mynsiem ym neh ban shong. Ap beit tang lano ban ïoh lad ban ïoh wan ïew ban wan bylla kein ban ïoh ban siew bai wa ïing ban ïoh ban pynbam ïa ki khun. Shu shong ha ïing shu bam da kaei kein. Namar ba bylla marwei te ba jynjar em. Bnai ba la leit ruh ba la slem ai bai wa ïing namar la lockdown kynsan. Te ka trai la leh lai lai ku jait kein shiphang ngan khang noh ka um, shiphang ngan khang noh ka ïing ka lait. Te ngi ba duk ïa lade te ym ban seh em hap mih da ki wat lada ki ong ma kane ki briew ngi ba u don utu khñiang jingpang leh kiar ïa ki baroh khoit la kiar haei kein da kumtu la dep ïap lypa te. Te mynta lei ngin kiar sa ïa kane ka bylla ba bylla te ngin leh sa u shong haei shong haba. Mar shisien ba ngi dei ki ba duk te ngi kynduh ba jingeh beit. Da im ja beit da kane. Oh, da kane beit. Te mynta ki khang tu shipor lei bym shah ban rung ban mih sha ïew lei ni la jynjar kein die hano thied hano. Nang shuh kein ban die ban thied ban bylla da kawei kawei ka kam ym shu nang shuh balei ba la ïa lade ba la jingmlien kane ka kam. Te la shu jynjar kein da la plie plie kumne ka ïew te long la shu kham heh mynsiem khyndiat kein. Die da ïoh die tang shi khyndiat khynsoit ruh mo la ïoh te ban pynthied pynkdang.